Te to ïathuh madiang u dei dawai jingpang aïu to? U dei u jingshait khot u sohñiang mat, u dieng sohñiang mat. Oh, dei dieng sohñiang mat dei to. Te ïa une ngi shait pyndonkam ban shet dawai shini. Ada ba triem shen madiang. Shet ban na bynta ba don jingpang shini. Ngi shu khoh beit tang ïa kane ka snep bad ngin sa shu shet lang. Ki don ar jait lai jait, tangba u dei une uwei uba kham kordor bha uba. Te sngap i ong kumno ne madiang i ong ba na bynta jong une, ha nga nga khot u dieng sohñiang mat, phi. Balei nga khot dieng sohñiang mat? Peit ym long ban peit, ym long ban ktah pathar ïa une namar kitu ki sla jong une ki dap tang da ki shiah suda. Te lada phi kdiah hapoh mynta ka stem, bad lada phi shet ruh ka dawai ka stem kuma ta shynrai. Phi, te i ong kumno ne madiang i ong ba sngap i batai. To kren. Ngi shu khoh tang ïa kane ka snep bad ngin sa shet ha ka khiew. Bad ynda la dep shet. Ynda la dep shet ngin sa pynjar noh nangtu na khiew bad ngin sa buh noh ha ki jaka ba ngi, ha ki jerkin ban thep dawai kumtu. To for example, te phi lah ban kdiah khyndiat ïa to. Ban pyni u stem ne, u ïong ne, u sat ne, u thiang ne. U stem bha hapoh. To kdiah la ka kdiah ym lei lei ba bun peit. U long kumne. Na phi la shet ïa dawai lei ka long kaba stem bha. Peit. Bad da phi la dih ruh ka long hi kaba stem bha. Ba da stem itynnad shisha phi peit. Kumba long u shynrei ba long kthang kumtu. Hooid, kam u thiang ne u? Ka long byrthiang, malu mala. Long byrthiang dei. Byrthiang, byrthang kumtu. Ym dei, ym da dei ba u thang palat, ym da dei ba u thiang. U shu long pdeng hi. Te namar jong ine madiang ruh i la experience bha. Te nga mut ba ngan ym batai shuh da lade, ngan phah batai ine madiang namar i la dei iwei na pdeng kiba la tough bha, specialist. Te mynta ne um don soh, tangba u don ruh i soh. Ngi shait ïa kheit i soh ba ngi bam. I dei specialist, herbal specialist nga mut ban ong. Lane traditional specialist. Ngi shu khoh tang ïa kane ka snep. Te peit. Ba ngin sa shu shet, ym dei ba ngin shu shet bad shet lang bad sla bad dieng, dieng tang ka snep. Ym dei, to pyn, hau to pyni bha itu. Peit u long kumne, ba long shiah bha. U dei. Long shiah, tu sla ruh. Te sngap. Phin shet ïa katu ka snep, ym dei ban shet ïa ka sla. Shet ïa utu u snep uba stem. Te bad ynda phi la shet pat de dih ïa katu ka um kaba stem kum mata shynrai. Nangta, namta kiba pang shini, namta kiba shong BP, kiba don blood pressure. Kumba ine madiang i la dep batai. Dei, madiang. Oi, ka jingpang BP te ka shu ïarap hi malu mala, tangba. Hooid, men te ka dei, men ka dei namta kiba pang shini, lane sugar ngi lah ban ong blood sugar. To. Te na bynta une u dawai jingpang shini, ym dei tang une shi jait, te ngi don lai ne saw jait kumtu ngi dei ban shet lang. Tang une shi jait te shu ïarap hi malu mala, tangba haduh kata eh. Te ki don hi sa lai jait. Hangne mynta ngim shym la don. Te tangba ngi kyrpad. Hooid. Ha kawei ka sngi ngin sa pyni biang sa kita ki lai tylli ban shet lang bad ine i dawai pang shini. Okay, madiang. To. To peit sa namta ine ko ba. Na bynta jong une pat i lah ban shna dawai ka stroke. Bad ngin khoh ïa une u snep, ngin sa that pyntyrkhong, ngin sa kraiñ powder. Bad ynda la dep kraiñ powder phin leh kumno ko ba? Ngin sa khleh lang bad u menthol. Oh, okay. Oh, menthol phin tylliat pyni bha dei. Hooid. Te phin sa khleh lang bad ka powder hangne. Te to ngan bynrap, ngan ïarap lang namta ine khaba. I ong kumta. Tangba im da pat, im pat da lait ang bha. Dang long kumba hikai kren i Moina. Ban hikai kren i Moina ruh kam dei kaba suk, ka kham shim por. Te i mut ong kumne peit. Namta jong ne peit ngan pyni shuwa namta ne balung peit ne du snep phi. Te ngan pyni ne snep u dang long kumtu. I dang lung te to. Peit, hapoh u la kham heh katto, tangba kine ki dieng ki heh kat kine kine ruh nga mut ban ong. Te phin khoh ïa ka snep jong une u dieng, bad hadien nangta phin that pyntyrkhong phi, bad ynda la tyrkhong pat de, na ka jingjyrngam ka poi ha ka jingsaw phi, bad ynda ka la saw kumto, lada phin kren pudar kumto ruh ka pudar ngi ai kyrteng beit pudar saw lane pudar gastric. Te ngi tylliat lang bad mynthol hangto. Ynda la tylliat lang bad mynthol, lada phin bam ïa kane pudar ruh, ka long byrsat kumto. Te lada phi bam, lada phi suh gastric dap lyiur kumto, phi bam tang shiteng shamoit kumto ruh, phin sngewthuh ba u da ïohsngew katu ka lyer kaba dap ha ka snier jong phi, kan mih beit phur. U da sngewbang sha sha phi. Te kita ki dei ki jingmyntoi kaba ngi ïoh na une u dieng. Bad ka kyrteng jong une u dieng ruh, ngi ai kyrteng dieng snam maw, dieng snam maw. U shait mih ha ki jaka kroh, jaka krem, lane jaka ba shong maw, lane ha ki rud um, lane ha ki rud, kumta hi, ha ki wah duit kiba kham rit, kim dei wah heh. Nangta ha ki khlaw, kano kano ka khlaw, khlaw heh, khlaw rit ruh u shait don hi. Tangba kiba long khlaw ba kham shong maw kumto. Te to, nga tharai phi la clear hi. Bad khamtam na ki nongkyndong te ki kham tip hi. Tang shu ong u dieng snam maw ruh ki la tip ba dei dieng snam maw. Da dei kitu kiba ri muid, ri masi kumto, ki shait ai bam, ki shait bam ha ki muid jong une u sula jong une. Khamtam itu ba don reh, lane hoi shatai sha West ki ong shun reh, hynrei ngi shait khot muid, muid tanding. Te to. Te sngap kaei kaba ine madiang ngi mut ban batai hangne. To batai madiang. Kaei ka jingmyntoi. Ba long kum u mengkariang hi ne u ba shait snoh bha ki dieng, snoh ki maw. Te une ruh u dei uwei u synja dawai ba ngi shait pyndonkam hi. Na ka bynta ka jingkhloit, na bynta ka jinglait shyieng, ngi pyndonkam da une, ngi shait, ngi shoh ïa une, ngi dung haduh ba lwet, ba longni kumto. Te ngin sa sop na ka bynta ka jingkhloit lane jinglait ki shyieng lane ki shruk. Lada ngi lait ki kjat te ngi lait ha ka met ruh ngi pyndonkam hi da u jait une u na bynta ban sop. Bad u don ruh uwei uba don ha khyndew, uba long kum u piat hi. Ngin khleh lang bad une. Te dei, uta u dei namta uwei utu sun ka ap dei. Ngi shait khot sun ka ap te. To, ïa mynta ngi pan map na phi, namar sun ka ap u khlem don hangne hajan. Hynrei ngi shu ïathuh kyrteng ïa phi ba dei sun ka ap, peit te une pat de peit ngin ring naduh nangne phi. Peit. U sula u long kumto. Ine madiang ruh phi nang bud u khapnap em. Sngur mynsiem bha madiang. Te peit ne wei, tlot jong ne diang peit u don shibun. Te pyni bha na jan madiang long kumto. Long kumne. Peit. U long kum bha shapoh peit. Te peit, peit u la kdiah. U long dam bit ne u long kumno to? Oh, u long btuid. Long btuid dei. Te sngap ngan bynrap lang khyndiat namta jong ne madiang. Namta jong ne u long thik kumtu syntiew dieng phi. U long kum kitu syntiew dieng. Te kaei ka jingmyntoi kaba ngi ïoh na une uba long kum syntiew dieng. Ka dei namta kitu kiba ur, kiba hap, kiba mynsaw, kiba kdiah shyieng, kiba lait mat kumtu. Te shoh pynlwet ïa une uba long kum syntiew dieng, bad yn la shoh pynlwet kumtu, ka la long btuid bliar bliar kumtu. Te sop ïa katu ka jaka kaba la sep beit smam, la ka long ha mat sohlah lane ha pung kjat lane ha kti lane ha ryndang lane hangno hangno ha ka met lane ha syngkai bad kumta ter ter. Te ynda la sop ïa kane ryngkat ka dih, tangba kam dei kein ban dih da kane. Ki don ruh ki dawai ban dih. Ryngkat ka sop, ryngkat ka dih, hangta te phin sa sngewthuh. Phin ïohthiah beit jai le jai beit. Kan dei dei. Ne ym dei kumta madiang. Ai, ka dei. Tangba ki don ar jait la jait ban sop lang bad une. Namta tu rong sun ka ap ruh dei uwei tu. Hooid to sun ka ap nangta, hooid te. Te ngin sa nang ïai pyni nangne sha khmat ruh. Bad ngin sa ïathuh ruh ban leh lang ryngkat bad uta, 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 ngin sa jer kyrteng. Te namta jong une phi khot kyrteng aïu madiang? Une ngi shait khot u syntiew dieng ba don ha ki dieng. Oh, correct. Te ine ha jingshai i dei Bah Deng, hynrei nga shu ai kyrteng nga Madiang namar shu kham shu tynnat. To.